Mendang ini pej ka gari ka bayo ban rakhes nem thmai nengkong na barok kiri jong ka perthei. Gari ka bayo ban rakhes nem thmai nengkong ka dei gari deuno nong ka bagerteng ka kiri mati bada tibru ya gani gari kong ka Christmas Islands. Kabadon haduri ba Pacific bat kani ka dei ka benta jong gari Republic of Kiribati. Ladangi yang uncor bat ka baje jong gari India kani gari ka tam hadu prakenta lai peu minit. Kada gamut baga negari kayo priang yaus nem thamai haga por lai shiteng haga baje jong kari India kata haga lai phuwei tarik jong manai Disember. Kari ka bayo ban rakhes nem thamai khadu tam na baro kiri jong ka perthei kidai ki artli ki deulunong ki badon haga ri USA. Kada gadai ka Barker Islands bat ka Howland Islands. Bat gine ki artli ki jaka ki duna hadu khatnyau ganta ya ka baje jong kari India. Kada gamut baga nekari kayo priang yaus nem thamai hadu ka artari jong manai Januari haga por san shiteng janmit ladangi keny haga baje jong kari India. Henry ka jingjingai na gini ki artli ki jaka ki bayo priang nengkong yaus nem thamai bat ki bayo priang khadu yaus nem thamai kalung tangkumba 1000 shispa anyau phukundai kilometer.